ki kam ki jam babun ban kynjoh sha ki thong jong ki. U khlieh ka AICC uba dang shu shah jied thymmai uba dei peit ïa ka jylla Meghalaya, u A Chella Kumar, ha ka sngi ba ar u la ong ba ki nongïalam kiba la dung kylla nadien ïa ka seng Congress ki lah ban wan phai biang sha kane ka seng lada ki don ka jingngeit kaba skhem na ka shlem saiñ pyrkhat jong ka, hynrei ban pynurlong ïa ki jingkhmih lynti jong ki kan long kaba jwat shibun. U la kren ïa kine ki kyntien hadien ba la mih ki hamsaia ba ka seng Congress ka la sdang ban kner biang sha ki nongïalam kum u Mukul M Sangma bad u Charles Pyngrope ban wan phai biang sha ka seng. Da kaba ong ba ka seng MPCC ka dang pynkhreh ban pyndap briew ïa baroh ki shuki jong ka seng, u Kumar u la ong ba ki nongïalam kiba la mih noh na ka seng ha kine ki khyndiat snem ba la dep ki lah ban rung biang sha ka seng na ka bynta ki kam bapher bapher, ha kaba ha kajuh ruh ka por u la ai nam ïa ka seng Congress kaba la wanrah ïa ki skul bah kum ka NEHU, ka NIFT, ka surok bah na Shillong sha Tura bad kiwei kiwei de ki projek. Shall we start? Yes. Those who wants to come back to Congress, yes, it is a welcome move. But in that also there should be, there certain things are there that I cannot reveal now, because some people have backstabbed the Congress party also. And you see, if someone is having a faith with the ideology of the Congress party, they are most welcome to the Congress party. If someone is expecting something, then it is very difficult for us to fulfill their greediness.